Hakanok pai sengi joka arpo tarik nok pra arja arpusan kelas sapriang kawai ke video haki rensan social media kebelapan i kejing betai jongga gas selenda hakawai ke yeng ke badang kem ding na kejing plu. Layu jing tip bagani kejing ja kala ja hamaulai nong lum block 2 kumbah hakapor khat arsteng nok pai sengi aa badkani ke yeng kadai ke bela long try dau ba don rangslang bad ka kong beauty lin sau keme bad ki basa ketika yeng ki don kumbah like and rat ki badai shibah yeng. Shul laang bakadaw ko panoy kani ding ban klang kaday na marga jing thot jong ka boarding electric bat laang bahakapor baja ka jing ja shamladon brio hakitegi yeng bat kam shamladon kanu ka jing ja ka pasungusi. Layo jing tepru banakalyang ki pulet ka fire and emergency services kila poish ka jaka bat ki blala ban tem no ya ka ding ka baklang. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.